Hagari ka sngi ka kwa ben kren nagabenta jongpi kibala Hakhmih lenti ya ka kamba haga jingim ka jongpi. Pila duai la bon snam pila Hakhmih lenti bon snam rei hado ni ka klipmat pimpad yo iya ka kamba haga jingim ka jongpi. Teng pi sngo kumban give up na ban phaidien na ban randien na nakata ka jing angnot ka jongpi ya ka ba pinyo ya kata ka kamba haga jingim ka jongpi. Ka babel ki thu ingi ka wei ka por la don ka wei ka breu ka balapang khat arsnam bagani ka jingpang jongka ka de ka jingpang mi isnam. Kani ka breu kat kum ka an jugi jiu ka long ba ka de ka jingpang ka ba jakhlia ka de ka jingpang ka bam la ban ya sngotanat lang ka de ka jingpang ka ba la nyoben kalapang ya kani ka jingpang khat arsnam. But ka babel ki thu bagani ka breu hagawi ka sngi habakalayo sngo bo jisu uyat lenti banlet sa ka yeng ka jong jairus kani ka breu klami na laga jong ka yeng ka jong ka banlet ya kendo yo new jisu kani ka jingpang kadai ka bala pentlot ya ka met jong ka bala pentlor ya kata ka longrin yeng ka jong ka namar phi sngo thu hawa ka don ka jingpang mi isnam lada kadai kini ki sngi hab aisnam But pendap ya kata khat arsnam nganget mdan nong aisnam syu ya ka. Khat arsnam mdan syu bala ban yarap ya ka. Namar ka ju shikaju ka pang kum ju shikum ju mi don improvement ram henrai syu i bet bakata ka jingpang ka long bet kum ju. Tade hing ta ki bahiyeng ke basem le se ka ni ka brewi dala diru. Kala that bat kala ngia ya kata ka jingpang. Kam i don jingkermen syu namar ba ki doktor ki dawai ke mla ban pen khia syu ya ka. Henry ka tien ka jong blai ki thu kata ka de ka bakhat do bakala ban le bakata ka long habakala yo snow ba u jisu u de ban ya ban let lenti shaka ying ka jong u jairus namar u jairus wan man khot yo jisu namar ka khun ka jong u badang khat arsnem kalayap kani ka khna ka de ka bakhat arsnem baka kalayap bagani ka briru ka de ka balapang khat arsnem ngamtep piat ka jing ka ba kumno ka jing ka jong pi le se khat arsngi lani le se khat ar bnai lani la khat arsnem lani ngam tep ka nusnem ba pi pila ya ka jing haga ni ka jing ya lenti ka jong pi menta henry nga tip ya ka ne ka wei utrai udan ka bor ban le ki kamba kani ka breu ba kala yo snow yau jisu bo ya na ka ta ka lenti nga ngai kam shim la ong ni bale jisu wan se ying jonga kam shim la ong ni mo nga batalot ni nga bapang ni ngamla banle kata ni ki briu ki khen ben nga ani bat kam shimla ai daw le kam shimla le ya kano da ka ba kan shu sngo sen ai la di le ka khmi lenti bo trai wan sha ka yeng ga jongka kani ka briu haba ka le sngo ko ngan le la ka le ja kat ba ja long kat ba long nga dei ban le ya kendu yo jisu kani ka sngi Ban ngangai kala mi na ka ying ro hapneng kata ka jing tlot jing swai jong kata ka met jong ka bat haba kalam let nang ta kam shim la pet shu ya kata ka jing pang wadan ka met jong ka ne kam shim la pet shu ya kata ka jing long jong ka met jong ka wala kala tlot nrei ka men sim jong ka kala yok bor ka men sim jong ka kala klan hado kata bakala mi na la ka ying ga jong ka bat kala ris la ka ris ban mi shau pat ba wat haba ka don ya kata ka jing pang ya ka ba ki breu ki ken ba ka de ki jingpang ka ba jaklia kalami na la ka yeng bat haba kalami na la ka yeng kalamare nganget bat kumta na mar ka met ka batlot ka jongka kani ka breu kala kelon ruat hamadan henry kam shimla phaidin nani kam shimla give up ne bandu jingkermen no kam shimla ong ni la biang ga to boleh bu jisu mi iya nga boleh bu jisu wan man kta nga boleh bu jisu wan mo sha kani ka jaka ka banga ngadon ngala kelon hang ni kani ka breu kam shimla ai ya ka bakum kata ka jingkeli ni kam shimla bu ya to jingkeli ni kam shimla khmi lentir ko bakum kata ndai ka ong I will not give up nga nganom do jingkerman ngan let show jisu wala da nga dei ban paru ngan par bagani ka breu kalapar ban habaka kalapar ka haban yat ru hapdeng jong upat ba ulalong ka obstacle ya ka upat ba ulalong kata ka jinjin tut ni kita ki ding pengkiang ya ka handrei kam shimla give up compare
ki briu ki don kat no compare ke jing ka ba don kat no henry ka kalapar da ka sat kalapar da ka bor jong ka baro bat kala ong tang ya kani ha we ha ga donut jong ka la dang yo kta tangi kirmiang jan ke jong uru ngan da yo khia ini ka briu da ka mensim ka ba satar kala yo ini ka mensim satar bat kani ka briu kam shimla ngos nai shela dil ne kam shimla do jingkermen kala yo ini ka mensim satar bo ong ngangan le tat ado bangan yo kta ya kar miang jan ke jong trai bagani ka breu da shisha hapdeng utau pai ba ngai ki pai ba kala yo ya karu apdeng ke jinge bon pai ba kala par na madan don ki lesi ke yo ke kti ke jat jong ka ya ka met jong ka henry ka claim give up what hapdeng juga ta ka jing tlot henry ka claim give up ka claim kan randin kamare dah kata kan mensim wat kala telat runi kala mare ong kan mensim jangan kan mare syutrai kan mensim jangan kan let syutrai ka syupar dah ka sat kala syupar dukhi dukhat hado bagada poi hakata ka jaka ka bau jisu dan bat ka dio kta ya ka miang jan ke jong u bat haba kala yo kta ya ka miang jan ke jong u jisu snotho bagata ka bor no kala mi no boduang wei taw kta ya nga bagi pai ba ki senran ki ong oi bakta ya me try kat ni ki babon ki briu mano bakta ba belut ya me babon bakta ya me babon me kli mano bakta ya me uji sung em dan bakta ya nga le si ka ting yo uji sung balai bakta ya nga la da ka ong kta ba nga namar ba ka kan thai briu kam la ban kta yo samla briu kham tam kani ka bapangi kani ka jingpang le si ka la shep ting mano ani tim nu jisu sa tim no nga ani nu jisu sa ma nga ani nu jisu sa le ki ban penrem ya nga henry kala ya thu hok bat ka ong dei manga kala khindu iladi jagat baja long gat balong ngan ya thu hok namar bagani ka briu kala kemen hadu kata-kata namar haga klip mat baga kta ikar miang jan ke jong trai nganget baga boor ke jimpen khia nganget kalum ka karen ka bapar hapo jong ka kata ka ding ke jimpen khia ke jong trai ka tuj haga met jong ka bat ka yo snow ya kata ka jimpen khia ka bapar ker hakamet jongka baka da sngotu baka layo kia namar baka ta ka jingmi isnam ka da sange no haka ta ka klepmat pada hinta kamshim la salia uji sunong ayu ya ka niki paj ba gi nong ayu ya ka kay thu ok ko ong try dei manga bala kta ya me bat kum tau jisu shim la bitar ya ka shim la isi ya ka maru jisu dei bo isnai pada badap da ka jingai ulak kemen haba ka yo kia kajing keli kalau hone ka sngi hatu pilong satar nem tat hado bapindio kta yu trai hatu pi mare nem show trai hatu la ka dei pi ban paru pi par nem hatu la da gidon ki jing le ki obstacle la ka jing ki jong pi ki breu ki bakang ye pi la ni kita ki jing ki bawan ki ding pen kyang hatu pi mare nem show trai hatu pi yahat nem show trai ni pi par nem show trai kani ka breu kalau yo kia ban ngangai lada pi pim do jingkermen no kta ma pi u trai ba haba pi kta u trai ka jingpen khia no trai kan mi hapi tadeng ta lada pila pang la pila sitom pila ya ka pop ka jinjin jar ka jingem la kat no ru kta u trai ba la pi kta u trai ka jingpen khia ka jong trai ka tuj hapi hallelujah compare khun jong pi la sakama ka no lok jong pi la sakama ka no ni pi pang pi sitom ka ja ge jim pi ngam tep tang balada pi pi persu lada pi pim do jingkermen lada pi pilong satar ngongat tat adu bang niok ta yu trai compare jinge yu bang adon pin mat ya ga jing per khia pin mat ya ga kamba ha ga jing im ga jong fi ban ngai utrai un le kum ta ya ga jing im ga jong fi ngai utrai un le ya ga ta ga ba phla ga ba pi pa pa jiyo mat ga kum ka ta ga jing im pin yo mat ha ga ne ga clip mat ga bamenta hallelujah ngini dwai ga ne ga clip mat ga bamenta ngai bu try wai bore pi ba pin kta ru ya utrai hallelujah hallelujah ini doai try ni ka por nganget dan shibon ko try ki mensim ki bakolor ki badan apdeng ke jingele aga jim ke jongki ko try kadon apdeng ko konrat try ke jingpang jistom ki jingele ke try ka ram ka sha ke badan ko try ke jingele aga yin ka sem ki khon ki kti try dan khon bola di drugs bola lek klek bi bola lek klumar bola penle ranya ke yin ka sem try ni ka kmi teng ko try kala shuyam bat teng kala suduk jingkermen ka ong tep ngan duai ngan duai shu namar habanga duai ngai banang palat penban habanga duai ngai nang long penban ka arsya kita ki jing
พี่ละอองบางอันสังเกตเนาะอันไรตรายงังเงยฮันนี่ก็สงีมาเป็นชายบอร์นี่ก็คนก็จังแม่บางกันมสังเกตบันด้วยกันมสังเกตก็ตรายบันปาร์ใช่ไหมกันมสังเกตก็ตรายบันลิกตะยาแม่ก็ตรายบางเงยฮับกันลงสัตตาร์กุมตากันนี่ก็คนก็จังแม่กันยอมาดีก็จึงเป็นเขียวคนจะเก้านี่เขียอุกเรมจะเก้านี่เขียตรายกี่บายิงกี่บาเซมก็ตรายฮักโนก็โนฮักจิงตรายฮักโนโนก็กำกับกี้กี่ตรายอับเลยงังเงยก็จึงเป็นเขียกันวันฮักนี่ก็เคลมันตรายฮับกี้ตะแม่ก็ตรายกับบอร์นะแม่กับมีเนาะบางกับบอร์จะแม่กับเป็นเขียกับบอร์จะแม่ตรายกับปลัดกับบอร์จะแม่กับเป็นเอ็มบางเงยมันเป็นเอ็มก็ตรายกี่มันซิมกี่บักกอดอร์ฮักนี่ก็เคลมันตรายฮาเลลูยางี้ไอ้กับบรมงี้ไอ้กับจิงโอแม่ตะเดตรายยังนี่กี่คนกี่จำแม่อับเลยฮับกี้ลักตะแม่กับบอร์จะแม่กับตะกี่ก็ตรายบางกันเป็นเขียกี่ฮาเลลูยายังไงนี่ก็สงีมาไอ้บอร์นี่กี่คนบางกินปาร์ใช่ไหมกินกี่คนก็ตรายกินมาเรใช่ไหมกินกี่คนก็ตรายกินยักษ์ซาดก็ตรายบันป่วยบันตะเอ็มอับเลยงั้นด้วยอมเด็กกับบุยอมเด็กกับบอร์ก็จงกี้ในดงมันซิมใช่ไหมก็ตรายบางกีละบันตะไอ้บางจิงชักรีก็จงกี้กันตะเอ็มไอ้บางจิงเอ็มก็จงกี้กันตะเอ็มไอ้ก็ตรายบางตะกับบอร์ประคัดจงกี้กันตะเอ็มไอ้บางกี่บาร์บางกี่เละกันลงกับตะเอ็มก็ตรายบางเงยก็กระดาษกตีนก็จะไม่ก็องจะเป็นสุภาพแล้วดีเราตรายไอ้ก็จิงกว่ากันโดนจงฟีบัตรายเงยหาบางกี่เละกุมตากับเป็นสุภาพแม่ก็ตรายแม่ไอ้ก็จิงกว่ากันโดนนี่กี่คนบางเงยไม่เละกี่คำบากันนี่ก็เคล็ดมัดหากระเตงวิจิสุอาเมนบัดอาเมนอาเมนเงยตรายก็คุยฟีนังไอ้บอร์ฟีบางเงยเอาไปพิกตาอยู่ตรายพิยอมาดก็จิงเป็นเขียไอ้บางจิงด้วยก็จงฟีกันตาอยู่ตรายไอ้บางจิงเอโรก็จิงมันนี่ก็จงฟีกันตาอยู่ตรายไอ้บางก็จิงเอ็มก็จงฟีกันตาอยู่ตรายพี่อมาดอยากจะจิงเป็นเขียจิงเป็นไหลอยากจะจิงกระคูฮาเลลูยาฮักกระเตงวิจิสุอาเมน